Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Ha kane ka step ka long ka jingkmen kaba khraw ïa ngi, ïa kaba ngi lah ban wan lang sha ka jingdon ryngkat ka jong U Trai, ïa kaban mane, ban ïaroh, ban pynkhraw ïa ka kyrteng kaba kordor tam, ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad kumjuh ruh ïa kaban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. Nga ai khublei ïeit ïa phi uwei pa uwei, ki para bangeit, ki para shakri jong U Trai kiba don ha kane ka jaka. Bad kumjuh ruh kito kiba peit na la ki ïing ki sem, na kino kino ki jaka lyngba kane ka online. Nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei sha ka ktien ka jong U Blei, ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist, Nongpynim jong ngi. Ka long ka jingkmen kaba khraw ruh ïa nga kane ka step, ïa kaba nga lah ïa kaban bynta na ka ktien ka jong U Blei hapdeng jong phi uwei pa uwei. Bad nga ngeit ruh ba ka ktien ka jong U Blei ka don ïa kaban kren, ïa kaban hikai, ïa kaban kyrkhu ïa ngi ha kane ka step, katba ngi dang shahshkor ïa ka ktien ka jong U. Amen. Bad shuwa ba ngin leit sha ka ktien ka jong U Blei, to ngin leit lang ha kane ka por, ngin pyndem ha ka jingduwai. Duwai ba U Trai un kren lyngba ka ktien ka jong U ha kane ka step. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu, Khun ba im jong me, ban ainguh ïa me ko Trai, ïa kaba me nang plie ïa ngi ka lad, ïa kaba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Namar ka jingngeit ka wan da kaba ngi ïohsngew, bad ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Ym tang da u kpu ba u briew u lah ban im, hynrei da kaba ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ka ktien jong me ka long ka jingshai ha ka lynti ïaid ka jong ngi ko Trai, bad ka sharak ha ki kjat ki jong ngi ko Pa ba ïeit jong nga. Ngi duwai ba ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me ko Trai ha ka jingim ka jong ngi. Ngi pdiang ïa ka ktien jong me ha ka jingmut pyrkhat jong ngi. Ngi pdiang ïa ka ktien ka jong me ha ka met jong ngi ko Trai. Kan long ka jingkyrkhu ïa ngi, A Blei. Weng noh na kino kino kein Trai ki jingbynwit na kaban ïohsngew bad ban pdiang ïa ka ktien jong me ha kane ka step, A Blei. Ki bor u Soitan, ki jingdum baroh la weng noh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Bad ngi pdiang ruh ïa ka jingtrei ka jong me ha kane ka step da U Mynsiem Bakhuid jong me, ïa kaban plie ki khmat kiba kynja mynsiem bad ki shkor kiba kynja mynsiem, ba ngin ïohi ïa ka ktien ka jong me, ka jingshai jong ka ktien ka jong me. Bad kumjuh ruh kein Trai ba ngin ïohsngew bad ban pdiang ïa ka ktien ka jong me ha ka dohnud bad ha ka jingim ka jong ngi. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba Nasareth nga duwai. Amen. Te phai bad nga na ka gospel ka jong u Ïoannis. Ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5. Ka gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 5. Bad ka dkhot kaba nyngkong ter ter ngin ïa peit ïa kato ka jingïathuhkhana kaba shisha kaba U Jisu ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei, bad kaei ba ka ktien ka jong U Blei ka pynshai ïa ngi lane ka hikai ïa ngi ha kane ka step. Bad ngi ïohi ïa kaei kaba U Jisu la leh ha ka por kaba u dang don sha kane ka pyrthei. Ha kane ka jingïathuhkhana kaba shisha la ïathuh ïa ngi shaphang ka jingpynkhiah ha ka pung sum Bethesda. Ka jingpynkhiah ha ka pung sum Bethesda. Ngan shu pule khyndiat ba ngin ïoh ïa kane ka jingmut, ïa kane kaei kaba la thoh ha kane ka ktien ka jong U Blei. Ha ka dkhot kaba nyngkong ter ter ka ong kumne: Hadien kine kiei kiei ruh la long ka jingkhawai niam jong ki Jiw. Te U Jisu la leit sha Jerusalem. La don ha Jerusalem ka pung sum hajan ka khyrdop langbrot, ïa kaba la khot ha ka ktien Hebru Bethesda, kaba don san tylli ki baranda. Ha kine la ju thiah bun bah kiba pang, kiba matlah, kiba dkoh, kiba pang ïap shiliang, ba ki da ap ïa ka jingkhih jong kata ka um. Namar u angel haba dei u la ju leit hiar sha kata ka pung sum, bad u la ju pynkhih ïa ka um. Ynda kumta, jar uba la leit hiar nyngkong hadien ka jingkhih jong kata ka um, la ïoh khiah noh na kano kano ka jingpang kaba u la don. Te la don u hangta uwei u briew ba la don ka jingpang 38 snem. Jisu ba la ïohi ïa une uba la thiah, ba u la tip ba u long kumta la slem eh, u la kylli ïa u, me kwah ban khiah? Uta ba pang u la ïathuh ha u, ko Kynrad, ngam don briew ban buh ïa nga ha kata ka pungsum ha kaba la pynkhih ïa ka um. Hynrei katba nga dang wan, uwei pat u la leit hiar ha shuwa jong nga. U Jisu u la ong, to ïeng, rah ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh. Te kumne kumne ruh uta u briew u la khiah, ba u la rah ïa ka jingthiah bad u la ïaid. Amen. Kane ka long ka jingïathuhkhana kaba shisha. Kam dei ka puriskam kai lane kam dei ka farshi. Ka dei ka jingïathuhkhana ba shisha ïa kaei kaba u Jisu u la leh ïa kane ka kambah ha kane ka pungsum hapoh Bethesda. Ngan pynshai ba hangne hapoh Jerusalem la don kata ka pungsum kaba don san tylli ki baranda ban rung ha kata ka pungsum kaba don hapdeng. Bad ha baroh kine ki san tylli kita ki baranda la dap da ki briew kiba pang, kiba shitom, kiba matlah, kiba dkoh, kiba pang ïap shiliang, ha kaba ki briew ki la wan buh ha kata ka baranda jong kata ka pung Bethesda. Ba la jia ïa u, ong ka Bible, u angel jong U Blei teng teng u ju wan ban pynkhih ïa kata ka pung um sum, ïa kata ka pungsum um. Bad haba u pynkhih ha kata ka pungsum, lada don mano mano na kita kiba pang, kiba kloi ban ryngkoh lane ban kynthih nyngkong ha kata ka pungsum, kin ïoh ïa kata ka jingkhiah. La ki dei kiba dkoh, la ki dei ba matlah, la ki dei kino kino kiba pang ha kano kano ka bynta ruh, ki ïoh ïa kata ka jingpynkhiah lada ki ïoh ban kynthih nyngkong ha kata ka pungsum. Ba la ïathuh hangne la don uwei u briew uba la pang ïa kata ka jingpang kaba 38 snem, ba la bat ïa kata ka jingpang ha ka met ka jong u. Ba la wan buh ïa uta u briew ha kata ka baranda. Kumno ïa kaba un ïoh ïa kata ka jingpynkhiah ban kynthih ha kata ka pungsum, ha kaba u angel u ju wan ban pynkhih ïa kata ka pungsum. Bad ki briew kin mad ïa kata ka jingpynkhiah. Bad une u briew namar ba u don kata ka jingpang, ka jingpang khrew, kaba ym lah mano mano ban ïarap ïa u. Bad u la shu thiah ha kata ka baranda. Bad um shym la ïoh ïa kata ka jingpynkhiah. U Jisu ba la leit ha kane ka pungsum hapoh Bethesda, u la ïohi ïa une u briew ba u la peit sha u. U la ïohi ïa une u briew ba la duh jingkyrmen. U la ïohi ïa une u briew ba ban khia ha ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. U la ïohi ïa kata ka jingpang khrew kaba ban ïa une u briew la phew 38 snem. Bad u Jisu u la leit sha une u briew, u ong, ko u briew, hato me kwah ba men ïoh khiah? Ba une u briew, hooid Kynrad, namar balei nga la thiah ha kane ka baranda, bad nga khmih kumno ba ngan ïoh ban kynthih nyngkong ha kane ka pungsum, hynrei ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa nga. Bad shuwa ïa kaba ngan kynthih la don uwei u briew ba ha shuwa jong nga ba la kynthih, bad ma u la ïoh ïa ka jingkhiah. Bad nga la hangne nga la shu thiah lyngkar, kam don mano mano ba lah ban ïarap ïa nga. Ba u Jisu da ka khmat kaba sngewsynei u la peit sha une u briew. Ong, to ïeng, to ïaid, to ïeng, to rah ïa la ka jingthiah. Bad to ïaid. Ba une u briew u la ïeng shisha, ba u kohnguh ïa kata ka sur ka jong u Jisu. U la ïeng ban rah ïa kata ka jingthiah. Bad kumta u la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Bad ha ka lor kane ka jingïathuhkhana kaba shisha, nga kwah ban wanrah ïa phi ïa ki san tylli ki jinghikai na kane ka jingïathuhkhana. Bad kan long ka jinghikai ïa ngi ruh ha kane ka step kum ki para bangeit. Bad kan long ka jinghikai ruh na bynta jong phi kiba peit ïa kane, ba shah shkor ïa kane ka jinghikai ha kane ka step. Ka bynta kaba nyngkong kaba nga kwah ban wanrah ïa ka jingpynshai lane ka jinghikai ha kaba ïadei bad kane ka jingpynkhiah ha ka pungsum Bethesda. Kaba nyngkong ngi ïohi ba kata ka jingpynkhiah, hooid ka jingpynkhiah jong u angel ka dei ka jingpynkhiah ba kynja Blei. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong kumne, ba une u angel u ju wan teng teng. Haba dei ba dei, ong ka ktien ka jong U Blei, haba dei ba dei u wan ban pynkhih ïa kata ka pung sum. Bad ha kata ka khyllipmat lada uno uno ba ïoh ban ïohi, ban ïoh ban kynthih nyngkong, u ïoh ïa ka jingkhiah. Bad ngi lah ban buh ïa kane ka jingsngewthuh ka long ba kata ka jingpynkhiah jong une u angel ka long tang teng teng. Haba dei ba dei u lah ban ïoh khiah, la haba dei ba dei u pynkhih, haba dei ba dei um pynkhih. Bad ka long, ka don ka jingïapher ha ka jingtrei ka jong U Jisu Khrist bad ka jingtrei ka jong une u angel. U Jisu da lade hi u leit sha une u briew ba u ïohi ïa kata ka jingkordit jong une u briew. U ïohi ïa kata ka jingbankhia, kane ka jingpang ha u. U ïohi kata ka jingshitom ha ka met ka jong u. Ba da lade hi u leit sha une u briew. Haleluya. Da lade hi u leit sha une u briew ban ong, ko briew, hato me kwah ba men ïoh khiah? Une u briew ba la duh jingkyrmen, u ong, ym don mano mano ba lah ban ïarap ïa nga. Hynrei U Jisu u ong, to ïeng bad to rah ïa la ka jong ka jingthiah bad to ïaid. Ka jingpynkhiah ka jong U Jisu ka dei ka bym bud pud. Amen. Ka jingpynkhiah ka jong U Jisu, ha kano kano ka khyllipmat kaba phi phai sha u, ha kano kano ka khyllipmat kaba phi ïashem ïa u, phin ïohi ba U Jisu u kloi ïa ka ban kner bad ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ngi lah ban ong balei ka don ka jingïapher ba ka jingpynkhiah ka jong U Jisu bad kane ka jingpynkhiah jong une u angel. U Jisu hi da lade u la sngewthuh. Namar balei? U Jisu u long Khun jong U Blei. Hynrei ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ka ong ba u la wan noh, u la wan sha kane ka pyrthei ha ka dur jong ka doh bad ka snam. U la long kum u briew, ong ka Baibl. Namar balei? Ba u long u briew, u sngewthuh haduh katno kata ka jingpang ha ka met ka jong u. U la mad ïa ka jingshit, ka jingkhriat. U la mad ïa ka jingkdang, ka jingthngan. U la mad ïa ka jingpang, ka jingshitom. U la mad ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai. Namar da lade hi wat la long U Blei, hynrei u la wan ha ka dur jong ka jinglong doh. Haleluya. Dei na kata ka daw u sngewthuh keiñ ïa ka jingkhia jong une u briew ba 38 snem, uba la ban ïa ka jingpang ha ka met ka jong u. Lehse ma phi ruh ha kane ka step phi don ïa la ki jong ki jong ki jingïakynduh lane ki jingbankhia. Ka lah ban long ka jingbankhia ha ka jingmut pyrkhat ka jong phi. Ka lah ban long ka jingbankhia ha ka met ka jong phi, lane kino kino ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, lane ki jingduh jingkyrmen. Hynrei ha ka khyllipmat kaba phi wan sha U Jisu, U Jisu u sngewthuh keiñ ïa kata kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Lehse wat u angel, ngi long u angel jong U Blei, um pat lah ban sngewthuh namar u angel um shym wan ha ka dur jong ka doh. Hynrei U Jisu u la wan ha ka dur jong ka doh. Wat la u la long U Blei, ong ka Baibl, u la law noh ïa kata ka jinglong Blei ba un wan sha kane ka pyrthei ban kha ïa u lyngba ka theisotti, lyngba ka Mary theisotti. U la san kum u khyllung, u la san kum u khynnah, u la san ha ka jinglong samla, ba u la sngewthuh lut ïa ka lyer ba ngi ring mynsiem, ïa ka bam ka dih kaba ngi bam, ka jingïakynduh harum haneng, ïa ka jingduh para briew, bad ïa ka jingïakynduh hangne hangtai. Namar balei? U la wan ha ka dur jong ka jinglong briew. Haleluya. Dei na kata ka daw u sngewthuh keiñ ïa nga bad ïa phi kaei kaba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. U sngewthuh keiñ ïa kata ka jingpang kaba ngi don. U sngewthuh keiñ ïa ka jingsngewsih, ka jingkhuslai kaba ngi mad. Ma u ruh u la mad ïa kata ka jingkordit, ong ka Baibl. Haleluya. Dei na kata ka daw ngi sngewthuh uei U Jisu ha ka jingim ka jong ngi. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong kumne, ha ka shithi uba Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 2, ka ong, Da kane phi ithuh ïa uta u Mynsiem U Blei, ba u mynsiem baroh ba u phla ba u Jisu Khrist uba la wan ha ka, ba la wan ha ka doh ka long na U Blei. Amen. Ngi dei ban sngewthuh ïa u Jisu ba u la wan ha ka dur jong ka doh, u la wan ha ka jinglong briew. Dei na kata ka daw, kane ka dei ka jinghikai ïa ngi ha kane ka step. Balei ba ngi rakhe ïa kata ka jingwan long briew ka jong u Jisu? Lehse ki don katto katne kiba pyrshah shaphang ba ngim dei shuh ban rakhe ïa ka Christmas, ngim dei shuh ban rakhe ïa ka Good Friday, ngim dei shuh ban rakhe ïa kata ka jingmihpat ka jong u Jisu. Hynrei ka Baibl hi ka hikai, ka hikai ka ong ba da kane hi phi ithuh ïa uta u Mynsiem U Blei, ba u mynsiem baroh kaba phla ïa u Jisu Khrist ba u la wan ha ka doh ka long na U Blei. Haleluya. Dei na kata ka daw ngi ïeng ha ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ngi mane ka Christmas lane ka Good Friday lane ka Resurrection Sunday, kam dei ba ngi mane ka sngi, hynrei ngi phla sha ka pyrthei ba u Jisu u long Khun jong U Blei, hynrei u la wan ha ka dur jong ka jinglong doh, ha ka dur jong ka jinglong briew, ba ngin ïathuh sha ka pyrthei ba une u Jisu u la wan sha kane ka pyrthei. Haleluya. Kata ka dei ka jingshai ïa ngi. Ka Baibl ka ïathuh ruh shuh shuh, ka ong kumno ha kaba 2 u Ïoannis ka lynnong kaba 7. Sorry, ka shithi ba 2 u Ïoannis ka don tang kawei ka lynnong, ka dkhot kaba 7 ka ong kumne. Naba shibun ki nongshukor ki la leit mih noh sha ka pyrthei, ki bym ïa phla ba u Jisu Khrist u la wan ha ka doh. Une keiñ u nongshukor bad u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist. Haleluya. Don shibun ki briew ki ong ki ngeit ba u Jisu dei U Blei, hynrei ki pyndam noh ïa ka jingwan long briew ka jong u Jisu sha kane ka pyrthei. Baibl ka hikai ïa ngi, ka ong shibun ki nongshukor ki la leit mih noh sha ka pyrthei bad ki bym ïa phla ba u Jisu Khrist u la wan ha ka doh. Uta keiñ u nongshukor bad u nongïaleh pyrshah ïa u Khrist. Haleluya. Lada ngim phla ïa u Jisu ba wan ha ka doh, ngi long kita ki nongïaleh pyrshah ïa u Khrist. Amen. Dei na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh, kum ngi ngeit ïa u Jisu ba u long Blei, ngi ngeit ïa u ba u long Khun jong U Blei, hynrei u la wan sha kane ka pyrthei 33 snem, 33 snem shiteng ban im ha ka dur jong u long briew, jong long kum ha ka doh kum u briew, bad ban mad ïa kita kiba ngi mad. Bad dei hangta keiñ ngi sngewthuh ba u Jisu u sngewthuh ïa kaei kaba ma nga bad ma phi ngi ïakynduh, ba nga bad ma phi ngi ïashem. Haleluya. Kane keiñ ka dei kaei kaba ngi ïohi ïa ka jinglong ka jong u Jisu. Bad hangne namar ba u Jisu u la sngewthuh, u sngew namar u don ha ka doh, u sngewthuh ïa une u briew ba pang 38 snem. Kaei ka jingeh kaba u mad, kaei ka jingkordit kaba u ïakynduh, kaei ka jingïashem ha ka jingim ka jong u. Bad um kwah ba une u briew un ïa kit sah ïa kata ka jingpang ka jingkhrew ha ka met ka jong u. Bad na kata hi ka dei ka mission ka jong u Jisu ba wan sha kane ka pyrthei ban pynim, ban pynkhiah bad ban pyllait luid. Haleluya. Kane ka dei kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei, ba u Jisu u la wan ha ka doh, bad dei na kata ka daw u sngewthuh ïa kata ka jingeh kaba phi ïakynduh, ïa ki jingmad kiba phi mad, kino kino ki jing, bad ki jingpynshoi kiba leh phi, ba u Soitan wan pynshoi ha ka jingim ka jong phi. U Jisu ruh u sngewthuh namar ïa u la pynshoi haba u da don ha kane ka pyrthei. Haleluya. Bad ma u u long ka lynti, ma u u long ka jingshisha, bad ma u u long ka jingim. Bad haba ngi peit sha u Jisu, ngi ïoh keiñ ïa kata ka jingjop ha ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Bad ka bynta kaba ar lane ka jinghikai kaba ar kaba ngi ïoh na kane ka jingïathuhkhana kaba shisha. Nga ong ka jingïathuhkhana kaba shisha, namar ka dei kaba shisha bad kaba shisha bad kaba shisha. Ha ka bynta kaba ar kaba ngi peit nangne ka ong, ha u Jisu ha ka dkhot kaba 6. U Jisu haba la ïohi ïa une ba u thiah, u la tip ba u long kumta la slem eh. U tip ba u la thiah, ba la don ïa kata ka jingpang la slem eh. U Jisu haba u peit sha une u briew, Syiem jong U Blei u la kdew ïa une u briew ba u la don ïa kata ka jingpang kaba 3 haduh 38 snem. Bad dei na kata ka daw u tip keiñ ïa kata ka jingeh kaba une u briew u don. Ba ngan ïathuh ïa phi ïa kane ka jingshisha, ba U Jisu ruh u tip ïa kaei ka jingïakynduh ha ka jingim ka jong phi. U long U Blei. Bad u Mynsiem jong U Blei u don ryngkat bad u. Bad u tip keiñ, ym tang ha ka por kaba u dang don ha kane ka pyrthei. Hynrei ngi sngewthuh ba U Jisu haduh kine ki sngi u sngewthuh ïa kaei, u la tip lypa kaei kaba ngi ïashem lane kynduh ha ka jingim jong ngi. Ngin ym lah ban buhrieh na khmat jong U Jisu. Ngin ym lah ban buhrieh na khmat jong U Blei. Haleluia. Ngi lah ban buhrieh na ki briew. Ngi lah ban buhrieh na kiba ha ïing ha sem. Ngi lah ban buhrieh na kita ki nongsynshar lane nano nano. Hynrei kynmaw, ha khmat U Jisu ngim lah ban buhrieh. Ha khmat U Blei ngim lah buhrieh. La ngi leh hok, lane ngi leh bymhok. La ngi im ka jingim kaba khuid, ne ka jingim ba bymman, lane ka jingim kaba riewblei, ne ka jingim ka bym riewblei, U Jisu u tip. Bad kumjuh ruh ha kane ka step U Jisu u tip ïa ka jingmut ka jong phi. La phi ïeit ne em ïa U Trai. Phi wan ha kane ka jaka ba phi ïeit ïa U Jisu ne phi wan tang na mynta ban shu wan ban pynlut ïa ka por. U tip ïa kata ka dohnud ka jong phi. U tip ïa ka jingmut jong phi ha kane ka step. Haleluia. Te dei na kata ka daw ïa une u briew U Jisu u la tip lypa uei ba u long. Bad kumno ba u la long ba kata ka jingpang ka la ban ïa u la bun bun snem. Ba la slem, ong ka Baibl. Ngim lah ban buhrieh na khmat jong U Blei. Ngim lah ban buhrieh na khmat U Jisu. La ngi long kumno ka jingim ka jong ngi, kaei ka dohnud jong ngi ka long, Jisu u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi. Haleluia. U ïohi ïa ka dohnud ka jong phi. U ïohi ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. U ïohi ïa ka jingim ka jong phi. Na kata ka daw u ngim lah ban buhrieh na khmat jong u. Haleluia. Haleluia. Dei na kata ka daw ngi dei ban beit barabor ha khmat jong u. Wat hapdeng ki jingeh kiba ngi kynduh ngi hap ban ïathuh hok ha khmat U Jisu. Lane ki jingtlot kiba ngi ïakynduh, lane ki jingtlot kiba ngi mad ha ka jingim. Ong Trai, kane ka dei ka jingtlot kaba nga ïakynduh. Bad hangta keiñ U Jisu u lah ban ïarap ïa ka jingim ka jong phi. Haleluia. Une u briew ba la kylli U Jisu u ong, ym don mano mano ko Kynrad ban ïarap ïa nga. Nga shem hapdeng kane ka jingeh, lane kata ka depression ha ka jingim ka jong nga. Nga shem hapdeng ka jingkut lad kaba khraw. Kane ka dei ka jingeh kaba nga mad. Ba donkam ïa nga bad ïa phi ruh ba ngin ïathuh ïa kaei kaba ngi ïakynduh, kaei kaba ngi ïashem ha ka jingim ka jong ngi. Ban ïathuh ha U Jisu, bad U Jisu keiñ u lah ban wanrah ïa kata, ïa ka solution ha ka jingim ka jong phi. U lah ban wanrah ïa kata ka jingpynkhiah ha ka met ka jong phi. Lane ka jingpynkhiah ha ka jingmut pyrkhat. Wanrah ïa kata ka jingkyrmen ha ka jingim jong phi. Lehse don ba phi la duh noh ïa ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong phi. Phi la kut lad ha la ka jong, ha kata ka jingïashem jong ka jingim ka jong phi. Hynrei haba phi ïathuh hok ha U Jisu, Jisu u wan ban ïashem ha ka jingim ka jong phi. Kumba u la ïashem ïa une u briew uba la pang 38 snem. Haleluia. Bad ka bynta kaba lai kaba ngi ïohi ha kane ka jingïathuhkhana kaba shisha, ha ka dkhot kaba 8 bad haduh kaba 9. Ha dkhot kaba 8 bad haduh kaba 9 ka ong kumne. U Jisu u la ong, to ïeng, to rah ïa ka jingthiah, to ïaid. Kumne kumne ruh uta u briew ba u la khiah ba u la rah ïa ka jingthiah bad u la ïaid, te ka la long ka Sabbaton ha kata ka sngi. U Jisu u ong ïa une u briew, ïeng bad ïaid, ïeng bad rah ïa la ka jingthiah. Briew u la ïaid, u la ïoh khiah. Pynban ka dei ka sngi Sabbaton. ka dei ka sngi Sabaton. Kaei kane ka sngi Sabaton? Lehse don hapdeng jong phi, phi ïakynduh harum haneng, don ki briew kiba lah ban ong, oh, lada phim rakhe ïa ka Sabat phin ym ïoh ïa ka bneng, phin ym ïoh ïa ka jingpynim. Ngin ïa peit khyndiat ha kaba ïadei bad kane ka jinghikai ha kane ka step. Ha kawei ka sngi katba U Jisu u dang don ha kane ka pyrthei, u la ïaid ryngkat bad kita ki synran ki jong u. Dei ban ïaid lyngba kata ka lyngkha kew, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad ba ka dei ha ka sngi Sabaton. Bad kine ki synran ki la kheit ïa kine ki sohkew bad ki la bam. Bad haba kine ki riewniam, kine ki Pharisi ki la ïohi ïa kata, ki la leit ban mudui ïa U Jisu. Ban ong, ko Jisu, hato mem ïohi ïa kine ki synran ki jong me? Namar ki la pynkheiñ ïa ka Sabaton. Bad ki la kheit ïa une u dieng, ïa kine ki sohkew bad ki la ïa bam, naba katkum ka aiñ, katkum ka aiñ ka jong u Moses, katkum ka aiñ ka jong u Jiw, mano mano ba pynkheiñ ïa ka Sabaton ka mut ki la leh ïa ka pop kaba khraw. Ki la leh ïa ka pop kaba khraw. Bad U Jisu u la ong ïa kita ki Pharisi, ïa kita ki riewniam, ki ong kumne. U la ong kumne. La thaw ïa ka Sabaton, ngin ïa peit ha ka Gospel ka jong u Markus ba pynshai. Ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 2. Ka Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot kaba 27 haduh kaba 28. Gospel ka jong u Markus, ka lynnong kaba 2, bad ka dkhot kaba 27 haduh kaba 28 ka ong. U la ong ruh ha ki, la thaw ïa ka Sabaton na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka Sabaton. Amen. Ba kumta te u Khun u briew u long u Trai ka Sabaton ruh. Amen. Ki Jiw ki bat pyrkhing ïa ka Sabaton. Ki Jiw ki bat pyrkhing ïa kata ka hukum. Kim salia para briew hynrei ki shu bat pyrkhing ïa kata ka hukum. Bad hangne ruh haba U Jisu, haba ki synran ki la pynkheiñ ïa kata ka Sabaton. Ka Sabaton ka mut aïu? Ka dei ka sngi shongthait. Hooid, naduh ka por kaba U Blei u la thaw ïa ka pyrthei ha ki hynriew sngi bad ka sngi ba hynñiew u la shongthait. Bad kumta ter ter la rakhe ïa kane ka Sabaton ba ka dei ka sngi, kawei na ka sngi ha ka shi taïew, ka dei ka sngi shongthait. Ki Jiw ki rakhe haduh kine ki sngi ïa kata ka sngi Sabaton ka dei ka sngi shongthait. Ka Sabaton, ka sngi Sabaton la ñiew ïa ka naduh ka sngi Thohdieng, haba la sep ka sngi ha ka sngi Thohdieng haduh ka sngi Saitjaiñ, ba sep ka sngi Saitjaiñ. Kata ka dei ka sngi Sabaton. Bad ha kane ka sngi Sabaton ym dei ban leh ei ei katkum ka niam jong ki Jiw lane katkum ka aiñ ka jong Moses. Hynrei U Jisu u ïohi ïa kata ka jinglong jong kine ki riewniam, ïa ka jinglong jong kine ki Jiw kiba shu bat tang ïa kata ka niam khlem don ka jingmut ha kata ka jingmane jong ki ïa U Blei. Ba U Jisu u la kren ïa kine kiba wan ban wad nia ïa u, u ong la thaw ïa ka Sabaton na ka bynta u briew, ym ïa u briew na ka bynta ka Sabaton. Amen. Ym dei ka Sabaton kaban pynim ïa u briew. Hynrei ngi tip ba la thaw ïa ka Sabaton na bynta u briew. Haleluya. Bad to tip ba u Khun u briew u long u Trai jong ka Sabaton. Haleluya. Bad ngi ïohi shibun ha ka Baibl ba U Jisu u la leh shibun ïa ki kam bah ha ka sngi Sabaton. U la leh shibun, hynñiew tylli, la kumno hynñiew tylli kita ki kam bah kaba U Jisu u la leh ha ka sngi Sabaton. U la pynkhiah ïa kata ka kiaw jong u, ïa ka kiaw jong u Petros ha ka sngi Sabaton. U la pynkhiah ïa katu ka kti kaba ïap ha ka sngi Sabaton. U la pynkhiah ïa utu u briew ba matlah ha ka sngi Sabaton. U la pynkhiah ïa utu u briew uba dkoh ha ka sngi Sabaton. U la pynkhiah ïa utu u briew ba pang attap ha ka sngi Sabaton. Bad u la pynkhiah ruh, u la beh lut ïa kita ki mynsiem bymman ha ka sngi Sabaton. Bad ïa une u briew ruh ha ka pung Bethesda. Ka dei ka sngi Sabaton. Katkum ka aiñ jong ki Jiw ym dei ban leh ei ha ka sngi Sabbaton. Hynrei U Jisu u la leh da kata ka jingthmu ban pynithuh shisha ba ki briew kim dei ban rakhe ïa ka sngi, hynrei kin tip sha ïa U Jisu ba u long U Trai jong ka Sabbaton. Haleluya. Te hangne ngi ïohi ïa kaei kaba U Jisu u la pynkhiah ïa une u briew, bad ba u la ong, to ïeng, to ïaid, to rah ïa la ka jong ka jingthiah, bad to ïaid, ba ka dei ka sngi Sabbaton. Jisu Khrist hi ma u u long U Trai jong ka Sabbaton. Bad ka dei ka jingshisha kaba khraw ha ka jingmane jong ngi ïa U Jisu. Ngi mane ïa U Jisu, ngi sngewthuh ha kaba ïadei bad nang shen ngi la ïoh ïa ka jing rakhe ïa kata ka sngi, ïa ka sngi jong ka jingïap ka jong U Jisu, ka dei ka Good Friday. Nangta bad ka sngi jong ka jingmihpat ka jong U Jisu ha ka sngi banyngkong jong ka taïew. Don shibun ki issue halor kane ka bynta. Don ki briew lane don ki riewngeit ruh kiba ong ngim dei shuh ban mane. Don ki ba namar kam dei ka sngi lai sngi ka jingïap U Jisu lane ka jingmihpat ka jong U Jisu. Hynrei ka Baibl hi ka thoh shai haba ïadei bad ka jingïap ka jong U Jisu. U ïap ha ka sngi Friday, namar shuwa, ka dei ka sngi shuwa ban pynkhreh ïa ka sngi jong ka Sabbaton U Jisu u ïap. Bad ha ka sngi Sabbaton U Jisu u don ha ka jingtep. Ba u la mihpat ha ka sngi kaba lai, ba kata ka sngi, ha ka sngi Sunday ka dei ka sngi kaba taïew banyngkong jong ka, ka dei ka sngi banyngkong jong ka taïew ba U Jisu u la mihpat. Bad dei na kata ka daw kum ki Khristan lane kum ki bangeit, hadien ka jingmihpat ka jong U Jisu, ngi mane ïa U Blei ha ka sngi jong ka jingmihpat, kum ha kane ka sngi kaba dei ka sngi nyngkong jong ka taïew. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha, kane ka dei ka jingshai na ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u la mihpat ha ka sngi kaba nyngkong. La sakhi ba U Jisu u la mihpat ha ka sngi kaba nyngkong. Bad ka dei ka sngi the Lord's Day lane ka sngi U Trai, ka sngi U Blei kaba ngi ong. Bad ki pyrthei Khristan salonsar ngi mane kein ïa U Trai, namar ma u long U Trai jong ngi. Bad namar ngi sngewthuh ba ym ka Sabbaton kaba lah ban pynim ïa ngi, hynrei U Trai uba la mihpat na ka jingtep, une kein uba lah ban pynim ïa ngi. Haleluya. Kane ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Katto kane ka jingpynshai ruh na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka shithi jong u Paul sha ki nong, ha ki Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 20 bad ka dkhot kaba 7, hangto la batai ïa ngi, ka ong kumno: Te ha ka sngi nyngkong jong ka taïew, mynba ngi la wan ïaseng ïa ka ban kdiah kpu. Ka mut ka dei ka sngi U Trai, ka dei ka sngi nyngkong kaba ki wan kine ki apostol, lane ki synran ki la wan lang ïa ka ban ïa kdiah kpu. La ka mut ban mane ïa U Trai, ïa ka ban ïaroh ïa U Trai. Ha ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 16, ka dkhot ba 2 ruh hangto la ïathuh ïa ngi, ka ong kumno. Ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 16 bad ka dkhot kaba 2, ka ong ba ha ka sngi nyngkong ka taïew, te uwei pa uwei na phi un buh noh ha lade katkum ka jingïoh jong u. Ka mut ha ka sngi U Trai, uwei pa uwei kum ma ngi ngi wan mynta lyngkha ha kane ka jaka ban wan ban mane ïa U Trai, ryngkat bad kita ki jingai kiba ngi kwah ban mane ïa U Trai. Baibl ka hikai ïa ngi, ka ong kumno, ban wan ba uwei pa uwei na phi un buh noh ha lade katkum ki jingïoh jong u, katkum kaba U Trai u la kyrkhu ïa ki. Ki wan sha ka ïing U Trai ban wanrah kita ki jingai, ki jingmane ïa U Blei, ba ka dei ka sngi kaba nyngkong jong ka taïew, kaba dei ka sngi jong U Blei. Haleluya. Te kane ka long kaei na ka jinghikai lane kaei ka jingpynshai kaba U Jisu u la pynkhiah ïa une u briew ha ka sngi Sabbaton. Bad kam don kano kano ka sngi kaba ngin ym ngin mane ïa U Trai, lane kam don kano kano ka sngi ïa kaba ngim dei ban shakri ïa U Trai, lane kano kano ka sngi ïa kaba ngi lah ban wanrah ïa kata ka khubor jong ka jingpynim, lane ka khubor jong ka jingpyllait, lane ka khubor jong ka jingpynkhiah ïa kiba bun. U Jisu u la leh ïa kane bad ngi ïohi ba ka la long ka jinghikai na bynta jong ngi. Bad ka bynta kaba saw halor kane ka jinghikai, halor kane ka jingïathuhkhana kaba shisha. Ngi ïohi ha ka bynta kaba saw kaba U Jisu u ong ïa une u briew. Hadien ba une u briew u la mad ïa ka jingpynkhiah, hadien ba une u briew u la ïeng noh na kata ka jingpang, haba la pynkhiah ïa u, ym kata ka pungsum Bethesda ba pynkhiah ïa u. Hynrei U Jisu da lade u la pynkhiah ïa une u briew ba u la ïeng ïa kaban ïathuh sha ki briew ban ong ba nga la ïoh ïa ka jingpynkhiah. Ki briew ki ong, mano ba pynkhiah ïa me? Kumno me rah ïa kane ka jingthiah ha ka sngi Sabbaton? Te ngin ïa peit. Namar kata, ka dkhot ba 10, ki Jiw ki la ong ha uta ba la ïoh khiah, ka long ka Sabbaton, ka bym dei ïa me ban rah ïa la ka jingthiah. U te u la ïathuh ha ki, uta uba la pynkhiah ïa nga, uta u la ong keiñ ïa nga, to rah ïa la ka jingthiah, to ïaid ruh. Ki Jiw ki ong ïa, balei me rah ïa ka jingthiah ka Sabbaton? Kam bit ïa me. Me dei ban rakhe ïa kane ka Sabbaton. Une u briew u ong, uta ba ong ïa nga to ïaid, to rah ïa la ka jingthiah, uta keiñ u la pynkhiah ïa nga. Uta keiñ U Trai jong ka Sabbaton, dei ma u keiñ uba pynkhiah ïa une u briew ba la pang 38 snem. Bad ha ka dkhot kaba 14, ngin ïa peit ha ka dkhot ba 14, ka ong kumne. Hadien kata U Jisu u la shem ïa u ha ka templ bad u la ong ha u, ha khmih, la pynkhiah ïa me, wat leh pop shuh, ïoh kan jia ha me kaei kaei kaba kham sniew. Ka bynta kaba saw kaba ngi ïohi ha kane ka jingïathuhkhana ka ong ba U Jisu u la maham ïa une u briew, namar hadien ba u la ïoh ïa ka jingpynkhiah, une u briew u la phet noh. Bad um tip uei uta ba la pynkhiah ïa u. Um tip ba u dei U Jisu. Bad hadien katto katne sngi u la ïashem ha ka templ. Ba U Jisu u la peit sha une u briew, u ong kumno, wat leh pop shuh, ïoh kan jia ha me kaei kaei kaba kham sniew. Wat leh pop shuh, ïoh kan jia ha me kaei kaei kaba kham sniew. Kata ka dei ka jingmaham ka jong U Jisu ïa une u briew. Bad ka long ruh ka jinghikai ïa kiba bun, ka long ka jinghikai ïa ngi uwei pa uwei. Bun sien ngi wan sha U Blei tang namar ki jingdonkam ki jong ngi. Haba ngi donkam ïa ki jingpynkhiah, ngi wan sha U Blei ban ong, Jisu, isynei ban pynkhiah ngi. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingpynkhiah, ngi la klet noh ïa kata kaba U Jisu u la kyrkhu ïa ngi, u la pynkhiah ïa ngi. Ngi leh ha la ka jong ka mon. Ba haba ngi donkam, teng teng haba ngi donkam ïa ka kam ka jam, ngin ong, Trai Jisu, isynei ban kyrkhu ban ai ïa nga ka kam ka jam. Ba hadien ba U Jisu u la kyrkhu ïa ngi ka kam ka jam, ngi klet noh ïa U Jisu, ba ngi ïaid ha la ka jong ka mon. Ba U Jisu ha kane ïa une u briew ruh u ong, wat leh pop shuh, ïoh kan jia ha me kaei kaei kaba kham sniew. Don haba ki briew ki wan ym da ka jingkylla ba mut ba shisha. Hynrei ki wan sha U Blei tang namar ba ki kwah ba U Blei un leh ei ïa ka jingdonkam ka jong ki. Hynrei kaei kaba kham kongsan ha ka jingim kaba wan sha U Blei ka long ban kylla kaba mut na kata ka pop kaba ngi la leh. Amen. Ban kylla ba mut na kata ka pop kaba ngi la leh. Ba hadien ban la kylla ba mut, ngim dei shuh ban phai sha kata kajuh ka pop kaba rim. Jisu u maham ïa une u briew, u ong, wat leh pop shuh, ïoh kan jia kaei kaei kaba sniew ïa me. Ka lah ban long ka jingpang kaba une u briew u la pang dei namar ka pang, ka jingpang kaba u la leh pop. Ka lah ban long ruh ka jingpang kaba la bat ïa u, namar lada u leh pop u Soitan u wan ïa ka ban shong ha ka jingim jong u bad ban wanrah shibun ïa kita ki jingpang lane ki jingeh ha ka jingim jong une u briew. Ba donkam ïa une u briew ba un kylla kaba mut shisha, ba um dei shuh ban leh ïa kajuh ka pop, lane ba un phai biang sha kajuh ka lynti kaba rim. Namar lada u phai, kaei kaei kaba kham sniew kan jia ha ka jingim ka jong u. Arsien ha ka Baibl kaba U Jisu u la maham ïa ki briew ban ong wat leh pop shuh. Kynmaw ïa katu ka briew kaba klim, ha kaba la wan ban lynti, haba kine ki Pharisi ki la wan ban mudui ïa ka, bad ong la shem ïa kane ka briew kaba leh ïa kane ka pop kaba klim. Bad la katkum ka aiñ ka jong u Moses dei ban lynti maw ïa ka. Bad U Jisu u la ong hato na pdeng jong phi mano ba kham shym la leh pop? Bad uwei hadien uwei pat u la phet na ka jingdon ryngkat ka jong U Jisu. Bad ba U Jisu u la shim ïa kata ka briew ba klim ka ong, hangno ki nongmudui ki jong pha? Kane ka briew ka la ong, ym don shuh Kynrad, ym don shuh. Ba U Jisu u ong ïa ka, ïa kane ka briew, la ïohi ïa ka jingkylla bamut jong ka, ïohi ïa kata kaei kaba ka la mad ha ka jingim jong ka, la mudui ïa ka ba ka dei ban sa ïap noh ha kata ka por namar ka pop kaba ka la leh. Hynrei U Jisu u la kylli pat ïa ka, ong, ko ka briew, nga ruh ngam pynrem ïa pha, hynrei pham dei ban leh pop shuh. Haleluia. Ym dei ban leh pop shuh. Wat leh pop shuh, ong U Jisu. Kata keiñ ka dei ka jingkylla kaba mut kaba shisha. Bun sien ngi lehkai bad U Blei. Bun sien ngi lehkai bad U Jisu. Haba la mad ïa U Jisu, haba la mad ïa kata ka jingmap ei ka jong u, haba la mad ïa ka jingpynim ka jong u, bun sien leh shuh ïa kajuh shi kajuh ka pop, kajuh shi kajuh ka pop, kajuh shi kajuh ka pop. Ka dei ka jingmaham kaba U Jisu u la maham ïa une u briew. Bad ka jingmaham ruh ïa kane ka briew ba ong, wat nym leh pop shuh. Ka dei ruh ïa ngi kaba ngi hap ban sngewthuh. Hadien ba ngi la aiti sha U Trai, hadien ba ngi la pdiang ïa U Jisu, wat shah ba ka pop kan synshar biang ha ka jingim ka jong phi. Da lade lade phi sngewthuh kiei ki jingtlot kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Kiei kita ki jingtlot lane ki jingpynshoi kiba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. Lada phi phim sngewthuh ba phi dang ktait biang bad ka pop, phi lehkai biang bad ka pop, ha kawei ka sngi ka pop kan sa lap ïa phi. Haleluia. Ka pop kan sa lap ïa phi. Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong, pop kan ym lah ban rung ha ka hima ka jong U Blei. La ka pop kaba rit, la ka pop bakhraw, kynmaw ba kan ym ïoh jaka khlem ka jingkylla bamut, khlem ka jingpynbeit ïa la ka jong ka jingim. Dei na kata ka daw U Jisu u maham ïa une u briew, ong, wat nym leh pop shuh. Ka dei ïa nga bad ïa phi ruh, haba ngi la ïaid ha ka lynti ka jong U Trai, ym dei shuh ïa ka ban mareh biang sha ka lynti jong ka pop. Ym dei shuh ban ai jaka ba ka pop kan synshar ha ka jingim jong ngi. Ym dei shuh ban ai jaka ïa u Soitan ba u nang ban thaw skum ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi hap ban mareh, ba ngi hap ban ïaleh pyrshah keiñ ïa kata ka pop kaba wan ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngin phai sha U Jisu Khrist keiñ. Bad ngin phai sha U Jisu Khrist, bad ngin sngewthuh ba haba hapdeng ki jingkynduh, hapdeng ki jingpynshoi, hapdeng ki jingtlot kiba ngi kynduh ha ka jingim, hynrei haba ngi phai sha U Jisu, da kaba ngi pynrip, ngin sngewthuh, Trai, hapdeng kane ka jingtlot kaba ngi kynduh, ngam kwah ïa kaba ngan sahkut ha kane ka pop. Lane ngam kwah ïa kaba ngan ngam jylliew biang, ngan ngam jyllep biang ha kane ka pop. Hynrei ngan ïeng biang sa shisien. Bad ka pop kan ym lah ban synshar ha ka jingim ka jong nga. Haleluia. La ai khnang ïa U Jisu Khrist. La pynpaw khnang ïa ka bor ka jong U Jisu Khrist ba ngi lah ban ïa roit ïa ki bor ka pop, ki bor ka jong u Soitan. Wan sha U Blei, te un wan hajan jong phi. Ïaleh pyrshah ïa u Soitan, te u phet ïap na phi. Wat ai ba ka pop kan synshar biang ha ka jingim ka jong phi. Wat shah keiñ ba phin ngop biang ha kita kiei kiei ki jong ka pop kiba mynshuwa. U Jisu u ong, wat leh pop shuh. Ïoh kan jia kaei kaei kiba sniew ha ka jingim ka jong phi. Kane ka dei ka jingmaham ka jong U Jisu ïa une u briew. Bad ka dei ka jingmaham ïa ngi ruh ha kine ki sngi. Ngim dei ban lehkai bad ka pop. Namar ka pop ha kawei ka sngi kan sa tan noh ïa ngi sha ka dujok ding. Haleluia. Dei na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh. Ino ino i pop iba rit iba dang sngewthuh ba ine i dang bat ha ka jingim ka jong nga, Trai, long khuid ha khmat jong U Blei, Trai, kane kein ka pop kaba nga dang ïaksaid shisha. Kine ki dei ki jingmlien basniew kaba dang ïaksaid shisha ha ka jingim ka jong nga, bad isynei shisha Trai ïa kaba nga lah ban ïaleh pyrshah ïa kane ka pop ha ka jingim ka jong nga. Tang lada phi pynrit shisha ha khmat jong U Blei, lada phi shah shisha ba U Trai un thaw thymmai ka jingim ka jong ngi, un pynkhuid lut ïa kita ki jinglong jong phi baroh, ka pop kan ym ïoh jaka ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Une u briew, U Jisu maham u ong, wat nym leh pop, lehse ka lah ban long ka pop. Ngi ïohi ha kine ki sngi ki jingkynrei, ki jingpang kiba shyrkhei shyrkhei, ki jingpang ba shyrkhei khei. Balei ki ong, oh, ki don ki jingpang ha kine ki sngi kiba ngi kham kynrei, ka dei ka jingpang cancer. La shem ba ka jingpang, kum ki doktor ki ong ba ka jingpang cancer ka dei na ka jingdih sikret, na ka jingbam kwai, na ka jingbam ïa kiei kiei kiba sniew, kwai, duma bad kumta ter ter, ka wan ka jingpang cancer. Bad nga la ïathuh ruh ba ha kane ka state jylla Meghalaya ka jingpang cancer ka la jlei haduh katta katta. Don ki briew kiba ïasaitñia ki ong, kumno ki briew kibym bam ei ruh ki ïoh ka jingpang cancer. Ka dei ka jingshisha, namar ïa ka jingpang cancer ka lah ban long da uwei u briew la leh ïa ka pop. Bad kumta ka jinghiar pateng ka long sha ki khun jong ki, namar ka hiar ka jinghiar pateng, lyngba ka genetics ki ong ba ka hiar pateng na kata ka jingpang kaba ki kmie ki kpa pateng la pateng ki don ïa ka jingpang cancer. Bad kumta ka hiar pateng ha bad ki khun kibym bam duma, kibym dih sikret, lane kibym bam kwai, kibym bam ïa iwei sniew ruh ka ïoh ka jingpang cancer. Kata ka dei namar ba la hiar pateng na kito ki kpa tymmen lane ki kpa kiba shakhmat kiba la bam la dih, ka hiar pateng ki khun haba ka don ka jingpang cancer ki. Kumjuh ruh ki jingpang HIV kaba lada ki leh ïa kano kano ka kam basniew, bad ka jingpang ka ïoh ha kito ki briew ba ka lah ban hiar pateng sha ki khun ki kti, bad ka lah ban hiar pateng ruh sha kiwei pat ka bit. Bad kumta ter ter. Bad ka lah ban dei na kata ka jingpang pop da lade hi ba u briew dei ban kylla ka mut lem kumta ka basniew ka lah ban jia. Bad ka dei ruh kaba lyngba ka jinghiar pateng. Hynrei haba ngi wan sha U Jisu, ngi sngewthuh pat ba U Jisu u lah ban pynkhiah ïa baroh ki jait jingpang. Amen. Ym don kano kano ka jingpang kaba u lah ba U Jisu un ym lah ban pynkhiah. U la leh shibun ki kam ba u la pynkhiah ïa kiba dkoh, u la pynpeit ïa kiba matlah, u la plie ki shkor kiba kyllut, u la plie ïa uto bym nang ban kren ban kren. U la beh shibun kita ki mynsiem bymman kiba la bat ïa ki briew, u la pynkhiah ki jingpang ki jingchitom. Bad une U Jisu u lah ban leh ïa shibun ka kam ba ha ka jingim ka jong ngi. Haleluya. Kam pher la ka long kano kano ka jingpang kaba ngim lah, haba ngi la pdiang ïa U Jisu, ngim ngeit shuh ïa kata ka jinghiar pateng na kata ka jingpang kaba ki kmie ki kpa, ki kmie tymmen, ki kpa tymmen jong ngi ki la leh pop. Hynrei la pyndkut noh lyngba ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist ba la ïap halor ka diengphna, ba la mihpat na ka jingdem. Haleluya. Kata ka dei ka jingngeit kaba ngi hap ban sngewthuh. Bad dei na kata ka daw ngim dei shuh ban leh pop ïa u Soitan u ïoh ban thaw skum ha ka jingim jong ngi. Ïaid ha ka lynti ka jong U Trai. Nang ngeit shuh shuh ha une U Jisu. Bad im ka jingim kaba pynthymmai ïa u. Nang ïasnoh ha u. Bad ban ïohi ka kam ba ka jong u ha ka jingim ka jong phi. Bad hangta phin ïohi ïa kata ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Kane ka long kaei kaba ngi ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka bynta kaba san lane ka jinghikai ba san na kane ka jingïathuhkhana ba shisha kaba ngi la pyngi, ba ngi la peit ha kane ka step ka long ba U Jisu u la pynshisha ïa lade ba u dei, ba U Blei u dei U Kpa jong u. Kine ki Pharisi, ki riewniam, ki la leit ïa ka ban mudui, ban sngewshrai ïa U Jisu ban ong, u la pynkhiah ha ka sngi Sabaton, kawei u la pynkheiñ ïa kane ka hukum, bad ym tang ïa kata ka hukum, to ngin ïa peit, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ha ka dkhot kaba 17. U ong kumne. U Jisu u la ïathuh ha ki, U Kpa jong nga u trei haduh mynta, nga ruh nga trei. Namar kata kita ki Jiw ki la nang ïa wad dong ïa ka ban pynïap noh ïa u, ym tang naba u la pynkheiñ ïa ka Sabbaton, hynrei ba u la ong ruh ba U Blei u long Kpa jong u hi, u da leh ïa lade marryngkat bad U Blei. Ka jingshrai, ka jingdom ka la rung ha kine ki riewniam, ha ki Jiw, ki rangbah ki Jiw. Ym tang ba U Jisu u pynkhiah ha ka sngi Sabbaton, hynrei sa kawei pat kaba ki nang shrai shuh shuh, ba U Jisu u kam ba U Blei u long U Kpa jong u. Bad ki sngew shrai, ki ong ba une hi la dei ban pynïap noh ïa u, la dei ban lynthem maw noh ïa u, ba u sngew ïa lade kat U Blei. Ki Jiw kim pdiang ïa U Jisu ba long U Khun jong U Blei. Hynrei U Jisu u pynshisha ïa lade ba U Blei u long Kpa jong u. Ha ka dkhot kaba 19 kumno ba U Jisu u ong. Ynda kumta U Jisu u la ïathuh bad u la ong ha ki, Shisha shisha nga ong ha phi, U Khun um lah ban leh ei ei ruh em na lade, hynrei tang ïa kaba u ïohi ba U Kpa u leh. Namar ïa kiei kiei ruh kiba u leh ma u, ïa kita ruh uta U Khun kumjuh u leh. Namar U Kpa u ïeit ïa U Khun bad u pyni ïa ha u ïa kiei kiei baroh ïa kiba u la leh, ba un pyni ha u ïa ki jingleh kiba kham khraw ïa kine, ba phin sa sngew kyndit. Namar kumba uta U Kpa u la pynmih noh ïa kiba ïap ba u la pynim ïa ki, kumta ruh U Khun u pynim ïa kiba u mon. Haleluya. U pynshisha ïa lade ba U Blei U Kpa, ba U Blei u long Kpa jong u. Pynshisha ïa lade ba u long U Khun jong U Blei. U pynshisha ïa lade ba ïa kata ka bor bad ka iktiar kaba u don, ka dei ba u ïoh na U Blei U Kpa. Haleluya. Te ngin ym lah ban len ïa kane ka jingshisha ba U Jisu u long U Khun jong U Blei ba im. Haleluya. Ka pyrthei ka lah ban beiñ, ka pyrthei ka lah ban kyntait, ki lah ban wanrah shibun kita ki jingïoh nia ïoh daw ba U Jisu um long U Khun Blei. Hynrei ma nga bad ma phi ngi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei ba U Jisu u long U Khun jong U Blei uba im. Haleluya. Haleluya. Na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh ba haba U Jisu u long U Khun jong U Blei, U Jisu hi u long U Blei, ngi dei kein ban mane ïa une U Jisu. Ngi dei kein ban wan sha U Jisu. Kano kano ka jingïakynduh ha ka jingim jong ngi, ngi dei ban wan sha U Jisu. Ha ka dkhot ba 24 ka ong, Shisha shisha nga ong ha phi, ba uta uba ïohsngew ïa ka ktien jong nga bad u ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ïa ka jingim bymjukut. Hynrei ba uba ngeit ha uta uba la phah ïa nga, u don ka jingim bymjukut, bad un ym hap sha ka jingpynrem, hynrei u la lait sha shiliang na ka jingïap sha ka jingim. Haleluya. Haba ngi la ngeit shisha ïa une U Jisu ba long Khun U Blei, kan ym don shuh ka jingpynrem ha ngi. Ngi la lait na ka jingïap, la lait shiliang na ka jingïap sha kata ka jingim. Une kein u dei U Jisu ba ngi ngeit. Une u dei U Jisu ba ngi phla ba u long U Khun jong U Blei. Ba une kein U Jisu uba lah ban wanrah ïa kata ka jingim bymjukut. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka jingpynim kam don ha kawei pat ka kyrteng, lait ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Trai, yn pynim ïa u. Haleluya. Uno uno ba khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu, yn pynim kein ïa u. Bad ym don da kawei pat kaba lah ban pynim ïa u briew na ka pop, lait une U Jisu ba la ïap halor ka diengphna. U Jisu ba la ïap halor ka diengphna, bad U Jisu ba la mih pat na ka jingdep. U Jisu 33 snem shiteng u la mad ïa kata ka jinglong briew. Bad u la ïap, la tep ïa u, hynrei u la mih pat na ka jingtep ha ka sngi kaba lai. Bad mynta u im Bad U Blei U Kpa u don ha ka kti kamon, bad u im sha ki bymjukut. Haleluya. Bad kane ka dei ka jingpynskhem ïa ngi ba U Jisu u la mihpat na ka jingtep, ba U Jisu u long U Khun jong U Blei ba im, ba U Jisu uba ngi dei ïa ka ban shakri, ym dei ïa uwei pat ki blei kaba ngi ngin shakri, hynrei ba ngin shakri ïa ka kyrteng ka jong U Jisu. Haleluya. Kane ka long ka jingpynskhem ïa ngi uwei pa uwei ha kane ka step. Bad ngi ïohi ba kumno ba U Jisu u la leh ïa ka kambah ïa une u briew ba 38 snem ha kane ka pungsum Bethesda. Bad lai san tylli nga la wanrah ïa phi ïa ka jinghikai kiba ngi hap ban sngewthuh ïa ka jingngeit jong ngi ha U Jisu Khrist. Ba ym don mano mano ba lah ban pynkhih noh ïa kata ka nongrim jong ka jingngeit ka jong phi kaba phi ïeng ha une U Jisu. Ba U Jisu la kha ïa u ha ka dur jong ka jinglong doh. Amen. Dei na kata u sngewthuh ïa ngi kaei kaba ngi mad. Bad U Jisu u tip ïa kaei kaba ngi don. U sngewthuh ïa ka jingmut ka jong ngi. U tip ïa ka dohnud ka jong ngi. U ithuh ïa kaei kaba ngi leh. Bad ym don kano kano kaba ngi lah ban buhrieh na khmat jong u. U Jisu u la pynkhiah ïa ka sngi Sabaton namar ma u u long U Trai jong ka Sabaton. Haleluya. Bad dei na kata daw ngi hap ban mane ïa une U Jisu ba u long U Trai jong ka Sabaton. Ba U Jisu u la pynkhiah ïa une u briew bad u ong wat leh pop shuh. Bad ka dei ïa ngi ruh haba ngi la ïaid ha ka lynti jong ka jingshai, ha ka lynti jong ka jingim, kam dei ïa ngi shuh ba ngin nang liat ha kata ka pop lane kita ki jingmlien basniew. Ba ngi dei ban jop ïa kata ka pop, ka pop kan ym lah ban synshar ha ka jingim ka jong phi. Hynrei ngi hap ban ïeng skhem bad ngin long shisha kita ki nongjop ha U Jisu Khrist. Bad ngi ïohi ka bynta kaba khatduh nga ba nga la kren hangne ka long ba U Jisu u la pynshisha ba u long Khun jong U Blei. Bad dei ka jingngeit jong ngi kaba ngin pynksan ïa kata ka jingngeit jong ngi ha une U Jisu ba long Khun U Blei. Bad U Khun U Blei uba la mihpat na kata ka jingtep bad uba ai ïa kata ka jingim bymjukut ha ngi, ban ai ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi, ba lah ban pynkhiah ïa kata ka jingpang, ka jingshitom ha ka met kaba ngi don, lane kino kino ki jingeh kaba ngi kynduh ha ka jingim ka jong ngi. Dei tang U Jisu keiñ uba lah ban sngewthuh ïa kata kaba ngi kynduh. Bad kane ka long kaei na ka ktien ka jong U Blei kaba nga la wanrah ïa ka jingpynshai na ka ktien ka jong U Blei bad ka jinghikai ha kane ka step. Bad kane ka long ka por ïa ngi ba ngin leit sha U Trai ha kane ka por ban sngewthuh shisha ba une U Jisu ba ngi ngeit u long uba shisha, u long Khun jong U Blei. Bad ym don ba ngi lah ban pynïasyriem ïa u bad kiwei pat. Ba lah ban leh ki kambah kumba la leh kambah ïa une uba pang 38 snem. Uba lah ban leh kambah ïa uba pang ïap shiliang. Ba la leh, ba la pynim ïa u briew ba ïap. Uba la pynmih ïa u Lasarus na ka jingtep. Uba la wanrah ïa ka jingim ïa u briew ba pop. Ba la ai ka jingim bymjukut. U dei une U Jisu ba ngi dei ban ngeit. Bad ngi dei keiñ ïa kaba ngin shaniah ha u. Bad ngi dei keiñ ïa kaban nang jan sha u. Bad ngi dei ïa kaban mane bad ban shakri tang ïa ka kyrteng ka jong u. Bad ngin ïeng ha ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei. Wat la ka pyrthei ka lah ban kylla, wat ki jingpynsngewthuh kiba har rukom ki lah ban pynsngewthuh, ban pynthame noh ïa ngi, lane ban wanrah ïa ki jinghikai ki bym dei na ka ktien ka jong U Blei. Hynrei ngi hap ban ïeng ha kane ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei, ban ngeit shisha dei tang U Jisu ba lah ban pynim ïa ngi, ba lah ban pynkhiah, ba lah ban pyllaitluid, ba lah ban thaw thymmai, ba lah ban ïashem ïa kita ki jingeh kiba ngi ïakynduh, ba lah shisha ban weng noh ïa kita ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, ba lah ban weng noh ïa kita ki jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi, kino kino ki jingkut lad kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi phai sha u, u long ma u keiñ uba lah ba sngewthuh ïa kiei kiba ngi ïakynduh. U tip ïa ki jingtlot ki jong phi, u tip ïa kita ki jingeh ki jong phi. Haba phi wan sha U Jisu, Ha kane ka step un ai kein ïa ka jingkyrmen, un ai kein ïa ka jingim bymjukut, un ai kein ïa ka jingpynkhiah, un ai kein ïa kata kaba phi donkam ha ka jingim ka jong phi. To ngin leit lang ha kane ka por ha ka jingduwai. Kino kino kiba donkam ïa ka jingduwai ruh ha kane ka step ngin duwai na bynta jong phi. U Jisu u don ha kane ka kamra ba u kwah ban ïakynduh bad phi, u kwah ban ïasyllok bad phi, u kwah ban ïashem bad phi, u kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong phi. Bad dei na kata u wanrah ïa kane ka khubor ha kane ka step. Namar u sngewthuh kaei kaba phi ïakynduh ha ka jingim ka jong phi. To ngin leit shuwa ha ka jingduwai. Bad hadien kata lada don mano ba donkam ïa ka jingduwai, ngin duwai na pdeng jong phi ha kane ka por. Ba U Trai un wan ban ïashem kano kano ka jingkynduh ha ka jingim jong phi. Lehse phi ngop ha kita ki jingtlot ha ka jinglong mynsiem ka jong phi, ha ka jingïadei jong phi bad U Blei, phi sngewthuh ba phi la jngai lane phi la jah lynti. Kane ka long ka por ïa phi ba phin wan phai pat sha U Jisu Khrist. Lehse phi don na pdeng ki jingpang ki jingshitom, phi lah ban wan sha U Trai, phin mad ïa ka jingpynkhiah. Lehse phi don na pdeng ki jingeh, ki jingïaleh ha ka jingim jong phi, wan sha U Jisu, phin mad ïa kata ka jingjahthait ha ka jingim ka jong phi. Lehse phi wan, phi mad ïa kita ki jingduh jingkyrmen lane ki depression ha ka jingim jong phi, wan sha U Jisu, un ai ka jingtngen bad ka jingsuk ha ka jingim jong phi, un pyllait luid ïa phi. Lehse kino kino ki jingkynduh ba phi sngew kut lad, phi sngew suhsat, phi sngew duh jingkyrmen, phi sngew da lade phi lah, nga phai sha ka diang, nga phai sha ka mon, ki jingeh suda kiba nga ïakynduh, nga sngew kut lad ha ka jingim jong nga, nga sngew confused, nga sngew ngam tip shuh kaei kaba nga dei. Hynrei haba phi wan sha une U Jisu, kumba une u briew ba la duh jingkyrmen, haba u ïashem bad U Jisu, la pyllait luid ïa u, la pynkhiah ïa u, la pynthymmai ïa u, la pynim ïa u. Bad kumjuh ruh ha ka jingim ka jong phi ha kane ka step, to ngin leit lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi ba ha bneng, nga wan ha khmat jong me, nga kren ïa ka ktien ka jong me ko Trai, ba dei tang ma me Trai ba ïeit jong nga, ba me lah ban ïashem bad u briew bad ka briew ha kane ka step ko Trai. Kiba don ha kane ka jaka lane kiba ïoh ba sngew lyngba kane ka jinghikai kane ka step ko Trai ba ïeit jong nga. Me long ma me U Trai, keiñ A Blei jong nga. La pynshisha ba me long U Khun jong U Blei ba ha khlieh tam eh. La pynshisha ba me long U Blei ba Trai me wan ha ka dur jong ka jinglong doh A Blei, ban sngewthuh ïa ki jingeh kiba ngi ïakynduh, ban sngewthuh ïa ki jingpang kiba ngi mad, ban sngewthuh ïa ki jingpynshoi kiba ngi ïakynduh ha ka jingim ko Trai, ban sngewthuh ïa kita ki jingtlot ha ka jingim ko Trai. Ba dei na kata ka daw me thaw ka lad ka lynti ban wanrah ïa ka jingpynim, ban wanrah ïa ka jingpyllait luid, ban wanrah ïa ka jingthaw thymmai ïa ka jingim ka jong u briew A Blei jong nga. Ba Trai ba ïeit jong nga, lehse don na pdeng ki jingeh kiba mad ha kane ka step ko Trai. Trai me wan khnang ko Trai ba ïeit jong nga, ban ïashem ban pyllait luid ïa kito kiba don na pdeng ki jingeh, na pdeng kino kino ki jingkynduh jong ka jingim, lane na pdeng ko Trai ki jingsuhsat jong ka jingim ko Trai. Haba kin wai sha me ko Trai ba ïeit jong nga, A Blei men ai ki jingjahthait ki. Don na pdeng jong kiba don na pdeng ki jingpang ki jingshitom, men ïakynduh ïa ki A Blei jong nga ha kane ka step ko Trai ba ïeit jong nga. Ba dei tang ha me Trai ka jingpynkhiah ka long A Blei jong nga. Bad ym don kano kano ka jingpang kaba mem lah ban pynkhiah ko Trai ba ïeit jong nga. Trai Jisu, namar me long U Blei ko Trai, ba me lah ban leh ki kam ba ko Trai, ïa kaba U Blei U Kpa la ai bor ha me ko Trai ba ïeit jong nga, ba men beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong me ko Trai Jisu ba ïeit jong nga. Trai ban pynkhiah ïa kiba pang kiba shitom, ban pyllait luid ïa kita kiba la shah teh shah khum ha ka pop ha ki kynjri ki jong u Soitan A Blei jong nga. Ba Trai ba ïeit jong nga, kiba don na pdeng ka pop ko Trai, ha ki jingteh mraw, ha ki jingmlien basniew ko Trai ba ïeit, kiba ka kynjri jong ka pop ki la teh mraw ïa ki A Blei. Hynrei ha kane ka step kan don ka jingpyllait ko Trai, haba ki khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong me ko Jisu. Trai ba ïeit jong nga, nga duwai A Blei, kan don ka jingïashem bad me A Blei jong nga ha kane ka step ko Trai. Haleluya, ralama shekha ralama. Haleluya, dei tang ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Dei tang ha ka kyrteng ka jong me ko Jisu ba ïeit jong nga. Yn pyllait luid, yn thaw thymmai, yn pynim ko Trai ba ïeit jong nga. Ba dei tang ha ka kyrteng ka jong me ko Trai kan wanrah ïa ka jingsuk bad ka jingkmen ko Pa. O ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ha ka kyrteng ka jong u Jisu ngi duwai. Amen. Haleluya. Ralama shata ralama. Bad ha kane ka step nga kwah ban ai kane ka lad ïa phi.